ki para bangai Bieit ki bakan thop ya ki khon samla ki long kami long khpa ki hap khana ki parlak prajor ki paradok prasnam baroh kat ki bala ban pet ya kan ke program Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Nonglum akan ka janmit ka pamanta den kong Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Nonglum ngi pdiang sngewbha iaphi akan ka jingkyrkhu leng ba jang ki kor ki board jang ka YouTube den kong nga sngeu ban pen pau ki sngeu yo Blei nambar bola penla bola ai bor yang bangala bandan akan ka jaka ka kantang banya same kani ka khobor ka tiang jang Blei kani ka janmiet ka bamanta leng ba jang kani ka program ka ba compare ngila ban ka bakan thop ya ka jingkran ka bakan thop ya ka jingpen I ki dor ki namuda ki namuna ba ki teng shop teng ai kho Blei phi iwe ha ka teng ka bathiang ba ka ko dor tam jong trai bana pon em jong Jesus Christ ka wai na ki rukam hikai ka jong trai jong Jesus Christ program dan ka parthai ka long bo hikai ka sunran ba de ki briu ki pai ba ki babun ki bajubur ka to kapor leng ba jang ki Parsi te dan sibun ki Parsi ki botrai ulah hikai ulah ya thu ke sunran ki jang bat ka wai na kita ki Parsi kadai ka khobor ka bangi ngin yakran ha ka ni ka janmiet ka bamanta bagata ka Parsi ka long shapang Riewspah Bieit ya ka bangi lawan syam na ka gospel ka jang Loukas kala nang ka bakhat ar ka dekat ka bakhat lai hadu ka ba arpau te kajing karpat akan ikapor yang iwe ke bapak program akan ikapor kamanta bapin sngewbha ladalong kabala bapin shem ya ki Bible ke jangpi bapin pelit naga gospel ke jang Loukas kalau naga bakhat lai kalau naga bakhat ar kada khat ka bakhat lai hadu ka ba arpo te sha bangin ya sha PHANG bakani ka khubor bakani ka jeslok hakani ka na phais ni kamanta hakani ka janmiet ka bamanta tongini penamla khamat jong Blei haka jing doai ko khpa jing iba banang sa shisien ngiwan bidam sa bukho ki jame ko trai kan ka janmiet ngiwan ko trai ban ai ngo yami ablei ba medan ri kat ban ngi ko trai iwe ko trai langi dan ka jaka kan ka yeng ba kan tang jami hoi kan tang dan ki yeng ke sam ki jangi hakan ko jaka ka bangi dan ablei meme yeng ko trai kam sim dan ko we ko jaka ka ba buri no na ka jing tip ka jami na pa ka jing I ka jami ngi kar pa ri me ko trai dan ri kat ko trai ba kan ka khobor ba kan ka jing slok lam ba jong ni ka isin ai ko try bakani ka khobor ka bangi gini abare perkhat lang lamba jogani ka janmiet kan dalong ko try ka jingkyrkhu ka jem ka jangi ya ngo yeme ko try lapan kre ngi kilat baroh bangi laban la jem lapan kre ko try ye mala phai khun la khamroi jome jisu ban sha lo gni phan ma ki pop jangi mala phai ban simo khoi balong nei kai nong lam nong ai bor jangi ba ma ai ro ka tien ka jangmi bangin sgo thu kan kum no bangin ya bangin em ka pasai ka ba e pathe o da ba jangi jingi ngale ngi kar pa ni ko try so sin ai ablei habangin perkhade ketian ka jami shisha ka long ka ba ya ko ba jalio do kata ablei habai nu jor ba ka bor ka jangi ba ka jing sngo thu ka jangi kam ki brio kom tangi kar pa ya me ablei ba min snai ban phai man sim jami ban pen shaya pedang jangi ba ka ni ka khobor kan dalong sha ka jing man toy yang iwe pe we try ngi duai ngi pan kar pa ni baroh ha ka ta jong jisu na prem jangi kar pa amen. Ki pra bangai Bieit hakini ki dekhat ngio I ya uwei ubriu ubawan sha utrai kat ba utrai udang hikai ya ki sunran ki jang u lambar upat ba ubabon uta ubriu ubawan ban ya syam ya utrai uta ubriu uwan ban karpar ya utrai ba utrai un batha ya upara jang uta ubriu ba un ya bantano ya kata ya kabri ka jangki ha pedang jangki arngot sipara ti haka bukom kata kapor utrai ulai thu ta ubriu ba umdei unang bishar lani unang ya pen ya benta ya ke eru ka bakan ja perthai tang kata utrai ula maham ru ta ubriu uda ong to sumar to kiar nagi jing kwala rat baro namar ka jing em ubriu kam syong satya ha jing dap kerhai jong ki pa ubriu udan nang ta ulai thu ha ya kan ek Parsi syapang jong we ubriu Riewspah ya ka tho haga gospel ka jang Loukas kalau nang ka bakhat ar ka dekat bakhat lai hadu ka ba arpho kumni kani ka Parsi haga gospel jang Loukas kalau bakhat ar ka bakhat lai du arpho ka ong kumni te uwei no tau pai ba ula ong hau ko no hikai to ong hau para jonga banya bantano ya ka bri bat nga
ute ula ong hau ko brieu pala penlong yang unong bishar lani unong penya bentah halor jangpi ula ong rohaki to sumar to kyrkhu nakajing ko alalot baroh namar kajing brieu kam syang satya hakajing dap kerhai jang ki ba udan ula kren ru kani ka parsi yaki uda ong kabri brieu Riewspah kala sei bahasibun ti ula pusan haladi ula ong kumnungan le namar ngam dan jaka kabangan lumiki so jonga ula ong te yakani ngan le ngan liet ki thiar jonga bat ngan te ki ba kham kraw ti hang tangan lum yo ko jonga bat ki mar jonga baroh bat ngan ong hala ka mensim ko mensim padan sibun ke bla bu lupaya bun snam tu syang suk tu bam tu di tu le kamen henrei ublei ula ong hau ame Bieit hakani ka met on pano aga mensim jong men ame ki jong no te ken long kita ke ya ka ba melak re lupa kum ta ulong ta ubalakan cho lupa ladi henrei ubom long Riewspah sha Blei hi ka jurang ka rukam jong ki brieu hari Palestine na gitu ki por ha ka ba por bo try jong Israel jong dan ka ka pathai ba ba ki dan ki do ki jing ya kani la ka long ka jing ya kani ka jaka ka puta la ka long ka jing ya kani ka spa ka pau la ka long ka jing ya kani ka bor la kalau kanu ka jingya kriaru ki julet ban ra ya kata ka benta ka bakim la bane pen baja pen jongki syakinang hikai lani ki rangwa leng do lani sha kirabi abar kira kum ta bakin bishare ki ten rei utrai kum bangi i hakane ki kini ki dekat shim tre banya dan benta hakano kur kamru bat kani ka jingya kani ten rei lengba jokani ka jingkar pa jong ni brieu utrai la yo kalat bat kaladi ka kabu ban hikai ya kinang bu jang syapang ka jing bom tandor jang ke ru ki bakan japat hai lada klam Blei wat la kani ka parsi ka bala bu no ksada brieu Riewspah handai ka dan sibun ke ki bala ban hikai ngi baroh lang compare kumnong ilang lagi degi bastat lagi degi ba Bieit lagi degi ba duk lagi degi ba Riewspah lagi degi ba red lagi degi ba kraw kan dega parsi kadan sibun ke ban hikai yangi shisien pulia ya ke degi khat ki para banget Bieit nginam la ban ong ba uni brieu udai Bieit lada kata la dengi puli da kata karukam puli ka bangi ong kata karukam puli sekular le sing tong ong nginam perkhat ge bukan zaman sim nginam ong bo ni brieu nginam la ban ong bo ni brieu ode ba Bieit nong kum no ba Bieit te ya haba ka bri jung kara sei bahasipun kata ka kamot bo de ban nang pha ban rap ban riang nang ta shu unang ro ban palan na ka ban ta kalawe kum no ban bu yu ko ba di we ki jing yak rap ki ba ula yo nakjing trai kitam kijang ban bu lupaya kita baroh nakabanta bon snam ladang ini perkhat nakaliang jong ka agricultural science lani nakaliang jong economics nginam penrami no brieu ban utrai uang ba unia brieu ude ba Bieit balai dan lai teli kijib bakala kiba penlong ya utrai ban penram ya uni brieu tungin ya pet yaki lai teli ki jem fakala kabanengkong kalong bo umyo iya nui noru naloladi ne nalor kamaladi dan shote kawai par ka parsi ke jong trai kabakum kani kabala daptang de ktien nga manga yanga bat jonga ulong briu bo perkhat we tik tangeladi hakajing dap kerhai jong ke baroh uperkhat tangeladi kabanengkong uklat ban ai ka buram sha Blei ubala kyrkhu ya ubala kyrkhu ya pi ki prabangai haga kitab isayak lanong basa afu ar kyrkhat ba phra Blei ong kumni ong ngalong utrai kata kalong ka kerteng jonga tela ka buram ngano mai sha weipat uni brieu uklat ban ai ya ka buram sha Blei nang taru uklat ban ai ya ka benta ka jong Blei nagjing don jing am jong shemya thuai eru syapang ka ba ai ya ka wei nakshipho hakani ka parsi ka jong trai kani ka long ka bden kam ande akipor baroh haka kitab jong malaki ka lang ba lai ka shipho utrai wang wan lami ka shipho baroh syakayin jingkan syau nang ta uklat ruban perkhat ki baduk bakardu ki bom yu alam kumbayo mau
Utra jeng Jesus Kristus itu syai kedar haka gospel ke jong Matthias kalenang ke baar pusan ke dekat balai pusan hadu besau pun riau sapule kita dekat uang kum ni uang namar ngala tangan te pila ai hanga ban bam ngala sliang te pila ai di yanga baleng khut te pila pen kup jan yanga haba pila le yaka hawai baretam nakini ki parajonga pila le ken yanga kata kali ke ibu trajo ke Jesus Kristus itu. Hava beriu spa ukan mau tanya lagi ukalat ya Blei bat ya ki para beriu. Blei pen kesannya Kum juru kan long ya beriu baduk lania noru kiba long mar khong pong le si kiba sngosen ai sat ya ladi lani ke badan kata ka jinglong ke bangi khat akatin parengi ong kata ka self pity. Kiba sngau kom bau Blei ula le banya ki dante kiba kom kita ke bom dan porshu yanu yunuru kan thok war ya Blei bat barabor kum uni Riewspah kin long hi kiba perkhat tang ya ka maladi ka self pity ki para bangai Bieit let's see kam shim dan ka jing thok ba shai kadar ha ka khtian jong Blei ban ong bakalai ka pop henrei ka war ka de ka wei na ki daw bagi briu kin le shibun ke ki ba pen sngau si ya Blei la de ka pen jingai no ya ki na Blei ha ka ni ka por jong ka ni ka pandemic COVID-19 ngi sngau ru ka ta ka stigmatization la ni ka jing shap tiang jong ki ba shat ba khlan ya ki tu ki briu ki ba ki perkhat ba ki de ki briu ki bala barwan ra yau tahu COVID-19 tengin sumbar bahaya ladi yo kumno ngi kalalong kumta yo ngi perkhatang ya ladi badan padru ki briu ki bala ban khia da ka jing syap ting lani lesi da ka jing syak kan taj haki wei pan kebakan top rui ka jing dua jing kan man lesi ki lapne ki briu ki bala mat yo ni COVID-19 ki badang yo ka ni ka jing pang COVID-19 kebakum kita ru ki parabang ai Bieit ngin perkhat ngin sumar bahai la dia yo kumno ngin long kum ni Riewspah uba perkhat tang la dia amdan syu ke perkhat ya Blei amdan syu ke perkhat ya ki wei pan nang ta ka jing pakala ka baar ka jong ni Riewspah ka dei bom shimna perkhat lupa ya ka jing embam jikon itnat abai ipi kumno bo nang ban plan bandap ka bam ka di nakaman bun snam tehen res ngausen eipat ba dan ru nakaman ta ka jing ka bam jikot ujisu how Matthias kal nang ka ban riu ka khat ka khat khandai arfu bat arfu ong kumni uang what can show ki spa ila dia ka khandau ha ka bam ka khnyang bat ka sarang bat sya ka bakinong tu ki penpei ki tu ru henry pin can show ki spa ila dia meneng ha ba kambam lemne ka khnyang lemne ka sarang bat sya ka bakinong tu kem pen pei lam ne kem tu naba ha ka balong ka spa jong phi hang taru kan long ka do nuot jong phi man taru dang dan shibun ki ba perkhat kum ni Riewspah ki prabangai ladang ampat biang ka kam ka jam ladang ampat biang ka kam ka jam ngan empat le jingaseng ngan empat syakriyo try ngan empat dia ket kam hayeng mani dan gidon giba perkhat ladang ampat ngalada si ladang ampat don ki khun ki kti ladang ampat he ki khun ki kti dan giba perkhat le si baladang ampat yok ayeng kasam ka biang ga jonga ngan empat syakriyo try nganang kamai shwa nganang trei shwa ban pendap shwa ke giba ngadan kam man kasngi lesi kila bandon kum kita ke jing perkhat dan pat giba perkhat giba kham he nang taru lesi ngila bandon ka bakham khrau ka bakham bakala nang ta dan giba perkhat baka jing syakriyo try kalong tang kajing penlut porkai tungen keli la di kijing pen krek jongi ki man la kasengi kajing em ka jongi hatu ki thau syaka bom ji kot ne em kin amdan jimul ada kin thau tang kajing sok kajing em ba kan japat thai lani tang la dangi pendapi kamram kum ki kemik kepala ni ki khun ki kti kin long la na airul dangi shumot bangin yo ka buram ba kajing ro na ki brieu nyuma kila ban long ki badan kam henry tungen pen kami kita karukam ka ba kata karukam kaban pan thot yangi haka jing lai nanti ka jongi syakri baba
ngin kan mau ke prabangai hakashi ka baning kang jang yanes kalau nang balai ka khat bakhat san bakhat nya uang kom ne uang piwat jaga perthai lem ne kita ke ru ki baha kata ka perthai lada unu ru jaga perthai kata ka jing ukpa kam dan shu au na baroh ka ba kata ka perthai ka jing kwa barai jong ka do ka jing kwa barai jong ki khmat ba ka jing sarong thalach phang ka jing em kam long no khpa hanai na kata ka perthai ka long ba kata ka perthai ka ya ja no ba kata ka jing kwa barai jong ka hanai tau bale ka man ublei uyai sa bam je kot kata ka jing ka pakla ka baar jong ni Riewspah ya ka perthai ushania ya ka perthai dan plan ruem na ka mata ka jing em ka bam je kot ka jang ka jing bakala ka balai jong ni Riewspah kadai ka rukam perkhat ka jang uang kum ni tapi uang bat ngan ong hala ka mensiem padan sibun ke blabu lupaya bun snam to shang sup to bam to di to le kaman uni Riewspah utarai baka jing sup ka jing kaman baka jing kerman ki wan lang ba ki bakan ja perthai uperkhat bondala lom sibun ki jing bam hakathiar nakamata bun snam amdan jing khus lai shu an kano le ya kani kade kar kam perkhat jong perthai salansar tangba kalong kar kam perkhat jong ka perthai ka perthai ke perkhat kom ne andala biang lut jabar hang ta kan kamen sim kan sa sup bat kan sa kamen andala biang shabar kaman siam hapo kan sa suk bat kan sa kaman ngilaban ong kalong outside in kata ka dikur kam perkhat jong perthai dan get batharai bakin sa suk anda kela Riewspah outside in dan get batharai bakin sa suk andala kila jam outside in dan get batharai bakin suk anda kila yolo ke jing sngewbha dan get batharai bakin suk anda kila dan sibun ke jing nang jing tep dan get batharai bakin sa suk anda kan ke jing pang COVID-19 kam don shu shisha kiti kilang badan kam kani kalong kajing shisha kajing emam kasngi handregin kan mau ke prabangai Bieit bakiem la banyarap lada klam Blei ka perthai ki prabangai Bieit ka khmi lanti bakajing suk kajing keman bakajing keman kinwan nabar syapo ban hakamat jong Blei kalong ka bapa sibun kalong ka baba kalasibun haka sam ka ba arpho ka dekat ka bahnyau la ong kom ni dan ke basanya aki kali kiwai padru haki kulai henrengi ngini thu ya ka kerteng utrai uba Blei jangi nang ta shu ka sam ka wis pa phnyau ka dekat ka baneng kong kom ni lada utrai te ya ka yeng kimenat le no ki bate ya ka lada utrai sumari ka nong ba unang ap upet le no kalong ka jing shisha bangin hapan trai sitam hakiliang baroh ka jing em henrei kalong ka bakham dan kam bangin wat shwa ya ka hima Blei haki khon ki jong Blei ka jing suk kam juwan nabar syapo haki khon ki jong Blei ka jing suk kami napo syabar kata ka di ka jing pher ka ba syabar kam ju pher ruem lada ka ba syapo kasuk lada ke hima jong Blei kadan hapo ajangi compare syabar kabat longkat bakalong ngin kan mau ke prabangai Bieit yu apostol Paul ba sila sa pa kayeng bandi pa Filipi kay ka bajaya ki ka to kapor lada ngin kan mau kanya por bagi syasat bandi ka to kayeng bandi ka ba apostol Paul ba sila sa syasat ya ki to ki por ki ba menshwa ki judai ki yeng ki badan ki ba palat ek shimala ha ka mala ka ba jurang ki jusa kini ki bakra batri handai ka mala ka ba hapo ki jusat ikini ki nong sa bandi kini ki boman ngilaban ong upol ba sila ki syasat ka kom kata ka jaka tina kata ka yeng ka jaka bana jurang bagi sang ni bakra batri kai ka bala ban jahang tu kalau bagi tlaban tu ki jabo kila ban berat ki nyut bari kitu baroh ken poi ha ka tu ka jaka bagi sa kini ginong sa bandi hapo tikam de ka jaka ka basngau tenat phi kadi ka jaka ka jabo kadi ka jaka ka jenjar sat bala le khnang kom taru ban pen ko det ki tu ki brieu ki bamlian ban le ki kam ki basniu te apostol Paul silas ki sa ka kom kata ka jaka amde kam jam ko tang kata ka jing jenjar ka jongki late ki de ki kenjri bekem nai ban patchino shinoru ka ba syabar kam ajing suk ruem yaki handrei kat kom ka tu ka jingja ka thok tin jong Blei apostol Paul silas ki ruai ban ro yu trai hapo ka yeng bandi ha ka tu ka por balai ka ja kom ta kum nu kila ban le kom ta ka daw ka long ba sim jangan jingsuk udah napo jangki ka jingsuk kami inside out
ruai ro badleng ba jong kata ka jing ruai ro ka jong ki ya kini ki kanjri lalau no ha ki yang bendir ki pelie no pergi kalalong kata kalat jingkyrkhu let's say keten parengin ong ka channel of blessing na ka manta jong tunong abendi ha to kamiet uyo ka jing pen em kata ka ikabaja ki khun ki jong Blei ka ba sabar compare ngila bandan kani ka jingpang kani ka pandemic COVID-19 ka badang yat kaleng la bandang don shu sakiway patru kidang ki jingpang ki badang wan na dian nang ni ngiem tep kan ja kum no gisngi ka ba dian kin lang kum no ngiem tep te henrei haki khun ki jong Blei la da usiem ka jing sok udan hapo ngien nom ngau syap tieng ka jing sok ka jong utrai ka jing kan man ka jong utrai ka jing kan man jong utrai kan sen syar yangi kajing bakla jong ni ubri Riewspah kadi komta uperkhat komta ti hapreng jong ni ka pandemic COVID-19 ki prabangai Bieit lesi ngidan la ki jong ki kom perkhat ngidan lagi jong ki Jingiaseng ka jing em ka jongi dan ki ba sngewbha dan pat ki ba mtip syu kum no kin batangi ka jing em ka jong ki ba man kasngi henry kom bakalong manta namar bangiem tip sibuon sipang jong ni COVID-19 ya ka perthai hi baroh setelup latap dah kata ka jing syap tieng ka bagi niki real start niki psychologist ki batai kumno ki amba kata ka kata ka jing syap tieng kata ka jing syap tieng ka ba ngiem tep ke kata hakatin pareng ki ong ka fear of the unknown ka kata ka jing syap tieng ka batelup manta ka perthai brokawai henry kani kam dai pat ka ba flayangi ka ktin jong Blei ka lai thu kum ta ti utra jong Jesus Christ program dan ka perthai uklam i landat kom tu yangi ulai thu wang pin sa i kin nam snew pin sa i ki jing I.G.Tham ru wang pin sa i kita kin sawan compare ka hakanu ka por nge em hakanu ka jong em henry kita hi kin ha banja te kom ki khon ki jong Blei ngi ha ban pen kre ki ba kom kita henry kat bangedang batangi ka jing ya lenti ka jong ni kan mau bangem de ban ya marwei klam usim jang jing sok klam uta ubabat ya ka perthai hakikti klam uta ubatip ya ka menen ka manta ba kala syai ka jongi ngi haban ya ringkat padu ngi dai ban buat perkheng ru ya ki kendon ki baka sarkar ka batha yangi kai ka baka sarkar ka batha ngi ban le ngin haban buat perkheng kita namar baka niru ka dai ka baka tin jong Blei ki hukum ngi ban le te ngin haban buram ginau sensyar ngin haban ko ngu ya ki namar ya ki la ai ka bor da Blei ti haswa bangan penkot kadan sakawai pat ka jing itu kana ka ba ngaku ban penkan mau yangi berkata ka di ka jing ja ka shisha ka bla jauh sam arjar sau ha kasnong ase hapo Indonesia ti ki brio hakata kasnong miulabe ki badan hakata kasnong hapo hakata po kasnong ki badan ka di nong ret hakata po kasnong ase hapo Indonesia kidan ki balong Muslim kidan lu ki balong Kristen bakini ki balong Kristen ki minority hakata kasnong kiri minority kidan tang kendiat ngot kem shem dan sibun kidan tang kendiat ngot hangta ti henrei namar ba kum tapat ka jing em ka ya himan man kasngi ki jula ka Jingiaseng kum tamo kila ka Jingiaseng ki penau ka Jingiaseng yang kum taman kasngi ka ya ka jing em kum Kristen dan reka af sautri jong Desember ki kwa ban penlong ka Jingiaseng Christmas ban pemiet Christmas kerpang henrei ke ika baja kita ki wei pakin nong song snong hangta ki ba bobun na ki ki Muslim kem sha kyong ita Kristen kyong em sha ya phi pen lang Jingiaseng hang ni ba phin pe miet man ta ka miet hang ni la phi ko ban pe miet Christmas ke la ya lor jong tu ulum wan nom pe miet Christmas hapo snang la ya lor tu ulum kita ki Kristen ke badan kom ba saus pa ngot toy ha jing sha ki la da ka masuk ban dawa ki ha ki jong ki la da ka masuk ban ya pen ban dawa ba ki ki dong song snong ki dong hila ka jok ka hak ban mani yu Blei ban syakri yu Blei baki ki ngeit baki ki syakri te henrei kem shem le kom ta ha ba kita ki Muslim ki ba thai ki ban ki jong lum ma ki kem shem pen ki la Shalor jong taulum berhalor taulum ki penlong ka Jingiaseng Christmas baru simiet hang tagi duai hang tagi ki ruai ro hang tagi syat ki kemen berkia di sya Christmas ro halor taulum sya jengai na pokasnong ka jangki halor ulum ke baja men step ki 4 sempat la menit payeng
Tehandai ke ba Japan ka tsunami ka bangikan mau sem arja sa gola panya bon ngot kibri kalakhe kan sana po duriau ba namar ba kata kasnong jong ki kade haru jong duriau kata ka duriau ka jingkyrkhu jong duriau kilawan kala telap ya kata kasnong baroh ka wei kasnong ka ba makikidan nalor luom ki ka thi kasnong jong ki la tap lup da ko bon hajar ngot kibri kilayap kata ka jingja Tehandai ke bajakan kita ke nong song ta ki sngau lengo hadin jong kata jengja ke sngau lengo ki yang balai ule akom ni balai jong ki kestan ula ban pelaj em ya ki handrai balai jong i semla ban ei ru em ke kata jengja ke baja kata kami kem simpen hapdang jong jing bom yo ka jing sok kem sim yo ka hok ka jong ki ru kami nong song dak ka masuk kilat ban mani yu try lor ulum Tehandai Blei utip khamba wat Blei udan lengkat barki ki pra banget Bieit tungen bisa banya ela dia ngilong kum tu Riewspah Bieit ubasania haki ke jong ne ka perthai ubasania haka ke basabar bakin pensuk bakin penkaman bakin ai ka jing karman ya ka jing em ka jang te tungen man thai ru ban be sha persya kadak hapadang jong ne ka saw ka sian jong ne ka pandemic COVID-19 to kan mau iki por ke ba baroh bangilaya lengba ka jing alam ka jong trai ladang ila ban le kom ta klempep ngila ban ruai ka tu jing ruai ka baong men sem jong anang let kilum ki badang sa kim long kham kraw ya ki wei balala tu ngen pai se ki por baroh tu nang ya ka por ka jong trai nagam ta ka buram ka jong Blei amen